Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Priang keleng katma ha Middle East, ketong ki jet jongka Israel yaki ketem jongki Hudis, artli ki katling berka jaka penmi boarding, kila syak kruit, tongin sengap ya kaneka kubor. Katma ha Middle East, kadang sapriang keleng kadang mi kisni. Haga jing hertma kadang tenmai, ki spy Air Force jongka Israel, kila kruit yaki jing tong jongki Hudis ha Yemen. Ki he sorkar jongka Israel, kila ong baki jing kruit yaki Hudis, kila long ki jing trelang bat ka US. Ki spy Israel bat ki spy US, kila penma ban bek tong yaki nongelam jongki Hudis, lada kim sange ban termizal bat ki drone yaki spy US ha Red Sea, bat ru yaka Israel. Katkum ki report, palat arp hoteli ki jet ma jongka Israel, kila kruit yaki ketem jongki Hudis. Arteli ki katling bat kawe ka jaka penmi boarding jongka Yemen, kila syak kruit haka Israel. Ki spy Israel, kila pelaj ka video ka papen iya ki jet ma jongka Israel, ki bala her ha Middle East. Nalor ki jing kruit nasuin, ki spy Israel kila yuk ban penhap lightly ki drone ki pawan na Yemen. Ki Hudis kila kam ba kila her tma da ki drone yaka Israel, kila ong ba kila lak ban penpoi syaka tong jongka jing temu. Lakum taru, ki spy Israel kila ong bakila pakhang lenti yaki drone da ki spy Air Force jongka Israel. Ki spy Israel kila ong ru baki drone balak kruit da ki Hudis, kim sim na penlong kano ka jing juat lane ka jing mensau. Laban kedaw baki Hudis, ki badon jing adai bat ka ri Iran, dang sien kila kun klan ka jing hirtma yaka Israel.